ka jingkmen namar ka jingjop. Bad nga kwah ban kren khyndiat halor kata. Nangne ngi ïoh ïa kane ka jingjop. Mano ba long u tyllong jong kane ka jingjop kaba ngi ïoh ban ïakmen kane kane? Nga kwah ban ong ïa phi, ngin sngap khyndiat. Ngin sa hla, ngin sa risa namar kane ka por ka jong ngi namar ngi la sngewkmen palat. Ngi ong ngin sngap khyndiat shipor kaei kaba nga kwah ban kylli hapdeng jong ngi. Ong ngan kren, hynrei nga ka wan ha ka mynsiem jong nga ba nga kwah ban buh ine i kyntien khyndiat namar nga ong ka jingdon ka jong ngi ha kane ka jaka, ka tyllong kaba khraw tam ba ngi ïoh kane ba ngin ïa celebrate lane ba ngin wan ban rakhe ïa kane ka sngi ka jingjop. Namar ka daw ba ka long, balei ïa ngi poi hangne? Hato paidbah ngi la duwai ne em mynta kane ka sngi ba ngin ïoh ïa ki MLA ki jong ngi, ïa ki MP jong ngi? Ba ngi ïoh ne em ki jubab? Sngewkmen ne em ba ïoh ki jubab? Te kane khyndiat nga kynmaw. Khyndiat nga kynmaw ïa ka story, mo, kata ka jingïathuhkhana shaphang, nga ngeit skhem phi shah khyndiat, nga kren. Syiem, u syiem jong ka Persia bad ka syiem kaba la thung syiem ïa ka ban long ka lok jong u syiem jong Persia. Namar kane ka ri ka hap hapoh ka jingsynshar jong u syiem Persia, kane ka ri India ka jong ngi. Ba ha kito ki por, kata ka jaitbynriew ka la jan duh noh ïa la ka jong ka jingim. Hynrei ha kum kata ka por, kane ka syiem ka leit ban kren sha ki briew ki jong ki. Kam don jingkyrmen shuh. Hynrei ka ong ïa kita ki shakri ki jong ka, ka ong, ïa ngin ïa duwai. Namar kane ka sngi ka long kumne namar ba bun na ka jylla ka jong ngi ngi duwai ha khmat jong U Blei ba phi long ka sakhi ïa kata, ïa kane ka sngi kaba mynta. Ba kane ka dei ka syiem Esther. Ba haba ki duwai, ki ïohi ïa ka jingpynlait im ka jong U Blei ïa ki Jiw baroh kawei. Bad ka don ka jingpynlait kaba khraw, bad kane ka sngi ngi kwah ban ai nguh nyngkong bad kum ïeng lang ha kane ka por. Baroh mo kiba don bad ka sngi jong ka jingsngewnguh bad ka jong ngi. To ngin ai kane ka jingsngewnguh, ka vote of thanks sha U Blei jong ngi ba khraw bor haduh katta katta. To ngin ai ka jingthapki kaba khraw tam. Namar kata ka 24 ngut ki MLA kiba kordor kiba khraw jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi, bad mynta la ïa kylli la wanrah lang sa i Doctor Ricky, i jingsyngkon i jong ngi ba ïeit tam. Mo, namar U Blei. Khublei shibun ïa baroh ki la pynshong, khublei shibun. Bad mynta pat kumba nga ong ïa phi, ka jingleit khublei ka leit nyngkong sha U Blei, kaba ar ka leit sha i Bah Ardent i jong ngi, President ba rangbah ba ïeit tam i jong ngi, to ngin ai ka jingthapki kaba khraw sha i, khublei shibun ïa ka jingtrei shitom i jong ngi, ka kylleng kylleng. Ngi la dang shong teng. Ma nga ruh ym lah shuh ban ïa bud, nga ïeit kham sangeh. Khublei shibun Bah. Ai ka met ka peit ka peit ka peit ka dong ïa ngi ïa phi. Kin poi shi spah snem. Namar kata ka dei ka jingïeit ka jong ngi, ka jingduwai ka jong ngi naduh ka dohnud ka jong ngi baroh. Bad mynta ka jingthapki kaba ar pat kan leit, ka jingsngewnguh ka jong ngi ka dei sha ki MLA ki jong ngi baroh saw ngut kiba ïeng. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka phai palat. Namar ki sakhi ki ïeng hangtei ha ïing thaw aiñ ban ïasaid khlem da tyngkai ta ka shuki ka jong ki, kim tip phi ïohi kaei haba ngi ïakhun. Namar ka RP, ki MLA jong ngi napoh Mawlai, kaei kaba ngi ïohi da la ki jong ki khmat, ka dei ne paidbah ki social media. Hynrei hapdeng kum kata ngi ïakhun bad ki long ki nongïakhun ki jong ngi. To ngin ai ka jingthapki kaba khraw. Khublei nangta khublei shibun. Khublei nangta khublei ïa phi, ka ïing ka sem ka jong phi. Bad ngin dang ïoh ka met kaba koit ba khiah ban ai ka jingshakri kaban da hun jrut ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad mynta pat kaba lai ka leit ka jingsngewnguh bad ka jingai khublei ïa ka SEC, ïa ka State Executive Committee kaba don ryngkat ha seng. Hapdeng kata ka jingtreikam, to ka jingkhublei namar jong ki ngi ai.